Blay PUA, bring Subhaya P Shakan Amen Faithful and True Channel. But Sashisin Shakan series jong ka apologetic pateng. But hakan sngi ka jing yakren but ka jing jubab ya ka jing sngotu bakla alor kamaria biang Sashisin. But Shapang kamaria hakan sngi ka day ta ka ba ki ong hakapareng kiong ki Katolik kiong kamaria kadai kataka mediatrix madon tang we mediator di balai penlong kaju ya kamaria kiong kumta kiong kajing kot ya kamaria panlong kaksiang ne noya side ne haparing kiong ka mediatrix jong ki jing ai ki jong blay ka penlong ya ka kabayar kat bat ujisu Uji Kris ulang uksiang nang side but nang pinasuk ba marway apa deng ublay but kibriu. Saya sin pat hang ni ki kabalang Katolik akan tiu palat put ya kamaria. Pat ka penduna ya ka burom ka jingero ya la upun. Tihato kata ka deh ke pasisya kumta. Jubab ya ke kalong rada ublay ulaman ban pendon kam ya kamaria. Ne ya uno unong penyesuk ene uksiang nang site a kajing ai jong u ya kajing ya jong u kapapen im sisya ula ban le kumta ha kajing sisya don bun kidak ha kajing tho bakuen kipapen I ya kum kine kikam andre omdon ru kapapen sisya bakalong kaba omla ban long hakajing long briu jong u but hakajing wan jong u sya kapertei blay ula jit pan pendon kam ya ka long briu kamaria pendon kam ban le don kam ban le kumta ula ban su pau kum ubreu ubalasan lupa umbala tau yo adam andre kala pen skop hayo blay pan pendon kam ya kajing simban ta jong breu akajing wan long breu ka jong u da ka bayo ya kajing trelang jong kamaria pat kajing long met long pat jong breu umta kamaria kalong ka mediatrix akan ni kebentah kepaningkong kalau wanra ya jisu siya kapertay pat nakane kayalam siya kajing pen im jongi cucu kumbangiru ngiyo ya kajing ya don bentah akhir kom kepak kendiat akajing pen im jongi hi pat banduan kajing ya trelang bedublay kumbadon ha Filipi long kebaar khat arbat khat lai da kajing ya jong u kumta ublay ulaman pakamaria tai suti bakoi kan don bentah akajing pen im ya barok da kaba kalaku ongu bat pidiang ya kajing kinya jong la ukun hakading pena kami siam lang wanra ya kajing pen im dalade kumba mangiru ngimla berwanra ialah kejong kajing pen im halade dane dalade kane kam kentiu ya ka sya kajing rengkat baru blay hakano kano korkom kamut tang ba ublay lejit ban pendon kam ya ka hakarkom kepakerpang ban pendep ya kamon bat ka saindur ka jong u kane kalong ka sain wa phala la ne ka dak ka phala ka jong blay nakapanta ka jing pen im ban pendon kam ya ka jing thao akan thei aman ka sin jam jong kane ka jing pen im ka im kalawan ra ya ka jing jot jong briu kat peru adam re kamaria ka im ke baar umbabun na kikpa jong kabalang kikhat ya ka kalayarap ban wanra pat ya ka jing pen im da ka jing trelang pat uji sukuris ukun jong ka pat u adam u baar kumba ong u Paulus
akasiti jong u cakinong korin kalong ke ba khatsan berkhot ke ba sapusan. Om don ai hakini ki jing hikai ba persya ia ka jing thok ba. Kani ka jing hikai bala ai pateng da kapalang. Ublay upunon kam si saya ki beri hukum ki siang nong penyesuk. Ularu ban punon kam ya kamaria kum kalat. Ban sam ya ka jing ai jong u ki beriu. Maki Katolik kinget. Ublay ula punon kam ya ka kada tapi ken mau. Ya ka wika kada ublay ula punon kam. Ya bangi siam ha kitab jing ken kelong ka ba arpu ar khot lai pau. Ya kada ha ba balam ula syong. Ban keren. Ban penpau ya kamuan jong u sisen. Dia ada ublay ulak ban punon kam ya kamrat ban keren. Balay umlak ban punon kam ya kabriu. Ba kamlong halor ban ya kimrat. Ban long anong simenta hakata ka kam jing pen im yangi kun benriu. Ulapau au ding kentong ba me ding. Andrei klem ing. Baik ulapunan kam ya uding tung. Ban keren. Au Moses. Ulah hukum ya Isaya banyak lengkuit saudong. Lais nem. Tapi iya ka kitab Isaya kolong ke ba arpau kot ar hadu sa. Bat baninujor ki jingelek jung kibreu unujor ublay upa unujor. Ya ka jinglek jung kibreu bat ki jan poi benai jung ka kentei. Idon ki jinglek ki ba Isai met akhmat jung u ado ublay upen ya sri me kata ki jinglek jung ki bat ki jan penun kam poi benai jung ki kentei. Ya kene lot kene ru kedon hak Bible. Kitab Israel nong kawan rusau. Andrew. Balai ngin singo pela ya kono ke ba ublay ule. Ki jengmut jung u ki jengai palat ya ki jengmut ke jing singo tu jungi. Kumba ka beneng ke jengai ba naka pertei. Wang siam ha Israel nong ka pesan pusan bat prabat kendai. Kumbalong ha ka sim jing simno ya ka Maria te suti sebeneng. Dan paling kiong assumption. Kemudian assumption. Om don jing atu haka Bible. Ba ong bai tik kumne. Henry don bun kidak ki bai srim. Ba kamaria kalak ban long kata anoya side, siang anoya side. A mediatrix. Haka ba ya day bat ka jing jung blay kebala ai syaki briu. Lajar kata di Protestan indang la ban keren persya iong abangi syunget au jisu ulayap na kabanta jungi bat ngilayo jing pen im kabangi siam ha Yohanes iwe bat arpu kendai bat lai kandriu ban len ya kane kamut ba ngiong ba kajing yap jung jisu kambiang ban pen im yangi atau kalong kumta. Kajubab ya kene kalong. Ka Bible ka ai bun kinuksa ublay upenla bat upenon kam ya ki jing thau jong u bat na ka banta ban ya rap ban pin im ya ki wei ban wanra jing ai saki ha ka jing sisya kene kalong ka ba jujia aku nuksa iyo Moses bu ong hala ki brio mentangan let kiu show try ese ngala ban pin biang na ka banta ka pop jong pi mengisyam ha Exodus kalong ka ba lai puar kat lai pau Baru Paulus apostol uang bat ki batlot ngalek kum u batlot nang bandu biyo iya ki batlot ngala pen ya de nadong syadong bat ki beri baro nang ban yo pen im la kumno katokan engot naki si beni kong siki korin kalong ka ba kendai kat arpu ar iti bo om dei Paulus ubala pen im ya uno ndrei dei ublay hakaju korkom ki Katolik kitip baka Maria kampen im yan uno breu kano kono ka breu
Aba ublay upunon kam ya ka kum kalat ban sam ya kajing ai ke jong u. Paulus akawai pat ka jaka ubatai kamshai ya kajing adai. Apedeng kajing ai ke jong ublay pat kajing punon kam jong u. Ya kum kalat tak kabak kedau jaka kam ya lap kaba ublay jaka jing jong u. Ula pen kam ti hanga nakabantah jong pi. Paulo thọ akasiti yakinong Ephesus kalong kebalai kot ar bangila ban siamru ha siti bar si koren lonong ban riu kot we ke bai sri mekane ka siti ban kong jung Petrus kalong ka saud kot ar siti bar jung Petrus kalong ban kong kot ar Petrus ukentu to sumar yala de bat yala kajing hikairu kene ba utho Siti jung usya Timothy kal siti banikong to Timothy kalong ka saud kot khatar wathok kumno to sumar yala de pat yala ke jing hikairu to kir khia bah yaki baroar yake ai sumar yala de pat ke ya ke jing hikai da ka bale kumta pin im yala de badia kito ki ba sha skor ya pi pat su ka siti sakino Ephesus kalong ka pasau arpu kendai. Wat jupen mik tien sneu na kirim yang sentur jong pi. To kuren tang ya ki babaha ki breu ki don kam ban yo sneu. Ya ki ban yarap si syai ki. Ong biang si saki Efesus nong ka basau kot arpu kendai. Pejru ya kini kidkot. Ka Siti ke baar seki korin kalong ke basau kot sipau du kot ar bat ke kot katsan ngan pule lenter tait ngikit hakimet jongi ia kajing sayap u Jisu nang ba endupen pau hakimet jongi ru ia kajing im u Jisu kat bangi dang im la IT yangi berbori sya kajing yap na kabentau Jisu nang ba endupen pau ia kajing im u Jisu akadok ban yap jongi kajing yap katrai hangi kajing impat hapi berkatsan rasisha lapen bej ya ki barok na kabantah jong pi nang ba kajing ya kabala ai kerhai hapi kanduk wanra kaburom kam krau yo blay da kajing aingo kibabun wipat kid khot pesri mekene sitiba arsiki korin kolong ba khatway kot arpulai hadu laipo sakoi pat kat khot na kitab jing pen pau kolong ka banikong khot pasau ha ki nioteli na ki jalabalang ki baha Asia uyanis uai kuble kajing bat kajing suk yapi na uta ubalong pat ubalalong pat ubandang wan pat na ki nyo mesim bedon kamat ke ket jung barok kini kijing atut kipini ba ublay upron kami ki breu kum ki siang nong penyesuk tane ki lat wanra ya ke jinge jong u pa pen im kene kam penduna ya ke benta ke pekerpang bat ke bamarway ke jong trai Jesus Christ unong penyesuk mediator Andre ke jinge syania hakatahi Kapanta jong kamaria kalong tang kenuksa kepakerpang tam jong kerukom jong blay ban pen im ya kicinta. Pen kut dakaway ka jing tho jong u John Henry Newman tho kum ni. Umon ban le sisa kat kum ka jing duai jong ka. Henry kapat ka duai kat kum ka mon jong Kumta kalong kabayadai bat kabastad bakitu kibatip na kiji hikai jong kabalang ya kabor jong ka ibakin leit pan jing harap na John Henry Newman to ispang kamaria akata kedur di konmen kepara ngangit pi ya syam jingmut pi ya singutu alor kane kabenta kabayadai bat kamaria Mar uji suhi marway ulang uta uksiang orang side dia ke bah pertai aka
Tin pareng ki ong mediator is the sole mediator between God and man. Deka Maria pada kedeka mediatrix. Katakurkom wa ujisu ulong u mediator. Om dei ba kahi kalong daladehi kumbalong ujisu u mediator ba kalong mediatrix. Kare nakabor jong ujisu hi. Namarba ujisu ulawan hakejing im jong ka kalalong ka kemi akalong met long pat kalong breu jong ujisu ubade ukun jong blei ubah kalalong ukun breu lang ba jong kadok jong ka Maria kadok breu jong ka Maria di hakata kadur kalong di kumba kano ka kemi jong usim kalong kano ya sait mat jong usim hakata kadur Maria kalong dalade kamla banlong no ya sait klem ujisu dalilei ru pat kamde kebayaran kat pat ujisu ulong usngi Kamaria kalong bunai. Makubangi siam hakani ki jinglong jong ki met beneng. Sahit beneng. Pau bunai. Klem kasingi unum duan jing syai. Tukum juru Kamaria klem. Ujisu kanum lak benlong noya sait. Pat kesiang kemat jong Komen keparang anget kasyai kata. Itu ngin ya pediang ya. Eki badon lupa hake jing tau bakut. Om de bangin syupet. Ban bishar. Ban perkat bagi wei gile bakla nga le ya kabadai. Amen kepara ingin long kendet ki pas ngurit. Man pendem hapo ka jing penyajung men sim bakuit. Mar umen sim bakuit unum wan ra ya ka jing ya ngoper pada ka jing ngopersya. Re wan ra ya ka jing bishar benya. Taga de ka jing long jing trei apa idon umen sim bakuit. Dari idon umen sim breu ingin long ba bishar riba kenok ba kiwei kimdei detang manga. Di habang yang kumta kan sadon kejing ya pait. Di komen kepara train kerku ya pi iwei pe iwei. To kejing e jung try jung Yesus Kristus kan don lem berkat bat.